Unoy alam ka United Democratic Party badairu UMLA jangka warjantia ba lakmen rumboy ulaong bawat la ke NPP kala biang ka jingpun pat ban sensyar hi marway ha ka sorkar jela hendrei na kaliang ka parti kanom ken randin ban kedau ya ka rukam terekam jong ka sorkar lada ka kam ka sya laban kedau hang ni bada ka jing penyaso jong ki laingot ki MLA Congress sya ke NPP henen kasni ke NPP menta kala don live huwengut ki MLA kabamut bakala biang ban sensyar hi marway klem dadon kamshu ya ki wei pat ki parti ban snok tilang apa ka sorkar haka politik hi ka politik kadeba mlong ban suthia kaskor kadeba skap bet tengi kung ka parti hi kajing ya join jong ki laingut syak NPP ngingim la ban komen namar ba katu kadek internal matar jong ka NPP yangi UDP ke ka bangi la ban le kalong kum ka parti ngin kum ki MLA ngin persyan ban tristom na kamta kajing pit jingpiang pai ba ngin persyan ban tristom na kamta kajing pit jingpiang jong jalla kani kata kajing kata ban syaweng na bam syaweng kata ka song ha ka how chairman jong MDA how chief minister ya kata ngamla ban komen henry ngi kum ka parti ngin persyan ban trei hala ka jong akam hakanu no ko portion ka bangidan kay mapi kay makadaw ngan ong ngi phi ka daw ko long tang ka ni ko we ba ki parti ki ba he ki don la ka jong ideology but ngi pat ki parti riulum playo ihi kaba kamen hi kalong ba ki priu ki layo i ba kaya labun tuli ki election ngi constitute bitang po kasi jentia ka base jongi shagaro kabadan arf south li constituency kamdon tekane iman ka pelong ki we pat ki MLA ba ka parti UDP namar ba kamdon base shagaro iman kanom lahi ban sinsyar marwe lada ni join ru kata ka digajing i ka personal opinion ko jonga yung phi ka jing rung sa ka NPP kalong magindon pe ka sorkar nom da ka jing bentoy yung ka konsensi na kumno pi ngamde spokesperson jong kita ki laingut ki ba join ya ka NPP ki kilabatay siya kadar ba ki join siya ka NPP na kabanta ka jingbit jingbiang jong konsensi tengangi scam ba amdan da kiwe pat issue kadai tang kata ka issue kuma ong menne ke pat ka ba kia deal kia kren ha ka ba ngamyo i ngamla ban suppression ya ka ba ngamdan kisakhi sabut ki bang ong kumtu kumne